Haga jingle kai La Liga prenga Getafe Persia eka Sevilla. Haba phai shagna ke jingle kai ka Sevilla kalamat eka Pynjop. Hadin magalala ban pelim eka Getafe dai way lanon. Bad eka ke shigul jong Sevilla la yo ban Thep leng bau Ramos tang haga minit ke basa. Hagway par ke jingle kai La Liga prenga Barcelona Persia eka Las Palmas. Haga ke jingle kai ka Barcelona kala khur ke Pynjop hadin magalala ban pelim eka Las Palmas dai way lanon. Bad eka ke shigul jong Barcelona la yo ban Thep haga minit ke basan thukundai leng bau rapinha. Haga jingle kai Bundesliga haprenga Bayern Munich Persia eka Dortmund. Haba phai shagna ke jingle kai ka Bayern Munich kalamat eka namrem halaying hadin magala sya pelim hakmat ga Dortmund arlanot. Badia gini ki argol jong Dortmund la yo ban Thep nengkong haga minit ka basipeu leng bau Adeyemi badia ga gol ka ba ar la yo ban Thep leng bau Relson haga minit ka ba prapeu lai. Haga jingle kai Serie A haprenga Lazio Persia. Haga nge jingle kai ka Juventus kalamat ika namrem hadin magala sya pelim hakmat ka Lazio dai welanon. Badia ga nge shigol jo ka Lazio la yo ban Thep hashwa ban kot ka jingle kai. Kata haga minit ka khandai peu plus lai leng bau Muresik. Hagway par ka jingle kai Serie A haprenga Fiorentina Persia ika Kenhun ujerut ka AC Milan. Haba phai shagna ka jingle kai ka AC Milan kala khur ka Pynjop shabar nalaying hadin magalala ban pelim ya ka Fiorentina da badia ka gol Pynjop jong ka AC Milan la yo ban Thep leng bau Rafael haga minit ke basan peu ar. Haga jingle kai Premier League haprenga Chelsea Persia ika Burnley. Haga nge jingle kai baro artli ki kenhun ki khai damar ar gol. Badia ka gol pen ya khai jong ka Burnley la yo ban Thep hashwa ban kot sya ka khandai peu minit kata haga minit ke ba pra peu way. Haga jingle kai haprenga Aston Villa Persia ika Wolf. Haba phai shagna ke jingle kai ka Aston Villa kala khur ka Pynjop hadin magalala ban pelim ya ka Wolf da arlanon. Badia gini ki ar gol jong ka Aston Villa la yo ban Thep haga minit ka ba live riu leng bau Diaby. Badia ka gol ka ba ar la yo ban Thep haga minit ka ban riu peusan leng bau Konsa. Hagway par ka jingle kai Premier League haprenga Brentford Persia ika Manchester United. Haga nge jingle kai baro artli kenhun kia khai nadu ka kela step hadu ba kot sya ka khandai pe minit badai haka additional minute ka Manchester United kali open Thep ika gol ka banengkong ngejong ka haga nge jingle kai kata haga minit ka ba khandai peu plus riu Henry tang hadin lai minute kata haga minit ka ba khandai peu plus khandai ka Brentford kali open Thep ika gol pen ya khai bad hadu ba kot ka jingle kai baro artli kenhun kia khai ka mar shigul. Haga jingle kai Saudi Pro League haprenga Al Shabab Persia ika Al Hilal. Haga nge jingle kai ka Al Hilal kala khur ka Pynjop hadin magalala ban pelim ya ka Al Shabab da saula lai haga nge jingle kai. Haga way par ka jingle kai haprenga Kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ika Al Tai. Haba phai shagna ke jingle kai ka Al Nassr kala khur ka Pynjop hadin magalala ban pelim suk ya ka adu san la ka way. Bad haga nge jingle kai urang ya kai bakan sai jong ka Al Nassr Cristiano Ronaldo la yo ban Thep hat-trick. Kata la yo ban Thep haga minit ban riu peu sau riu pnyo bad pra pnyo bad leng bagi ni lai gol Cristiano Ronaldo dang bad ya kerdan menengkong haga jing yo Thep bun gol haga nge samoy haga baw la yo ban Thep hadu ar riu gol. Haga jing la kai MLS haprenga kenhun Lionel Messi ka Inter Miami Persia ika New York City. Henry haga nge jingle kai Lionel Messi uklem don bat ka kenhun. Haba phai shagna nge jingle kai ka Inter Miami kala yo shwa bat pen khi jar nengkong tang haga minit ka khat sau leng bau rang le kai bukan sau jong ka Luis Suarez. Henry haga minit ka ba live peu sau ka New York City kala yo ban Thep ya ka gol pen ya khai leng bau Martinez bat hadu bukur ka kala step paro artli kenhun kia khai tamar shigol. Haba phai pat shaka kela mid paro artli kenhun ki klem la bat pen khi jar hadu bukut jong ka jingle kai haga ba baro artli kenhun kia khai tamar shigol haga nge jingle kai baleng baga nge biang shaka kerdan ka ba ar haga mi ye khai point.